Ka jingbym lah leh ei ei ka sorkar jylla lyngba ki bor district ïa ka por 15 sngi ban phah weng lut ïa ki ïing jong ki bar jylla ba shong be-aiñ bad ri masi ha Maxwelltown Estate, ka jaka kaba heh kumba 9 akar. Lah ban kdew wat la 15 sngi la ai por ban weng noh, hynrei ki bor sorkar lyngba ki bor district kim pat la patiaw ïa kane 15 sngi, la hato kim nud ban weng ne la hato ka jingkheiñ sting ne bym kheiñ snep ïa kata ka jingdawa ki kynhun. Lah ban sakhi ba kawei ka seng kaba la tip ka Khasi Students Union Selaban Circle kaba ju ïai bud dien ïa kane ka mat ban pynbor ïa ki bor ba hajrong ban weng noh ïa ki briew kumba ki kynnoh ba ki dei kiba shong be-aiñ ha Maxwelltown Estate. Kane ka jingbym lah leh ei ei ki bor sorkar ka la pynlong ïa ka KSU ban nud ban wan tei ne shna ïing na ka bynta ki Khasi bym don ïing. Ka KSU ka la wah ruh ïa ki banner ba don ki jingthoh ba pynpaw ïa ki jingbitar. Na kine ki banner la thoh, ka KSU kan ym ailad ïa ka Maxwelltown Estate ban kylla long kum ka them motor. Ka banner ba la wah ba la thoh ruh, ïa ki Khasi wat na footpath ruh phi kyndang na phang, katba ïa ki mynder phi ïai kdup lang, hynrei kynmaw kane kawei ka KSU kan ym ailad ïa ki nongwei. Ka KSU ka la byrngem ruh ïa ki bor pynïaid district ba kim bit ban pynpra ïa kine ki ïing ba ka seng ka la pynshna na ka bynta ki paid Khasi. Lada ki bor district ki rai ban pynpra, ngi ruh ngin pynpra lut phom ïa baroh ki ïing ba shong be-aiñ hapoh kane ka jaka, ong u president ka KSU Laban Circle. Namar ka jingbuhai shnong palat ki mynder hi hangne hapoh Maxwelltown Estate. Te na ka liang ka KSU ruh ngi banse ba ngin hap ban wad ki lad ki lynti kumno ban kham pynbun pat shuh shuh ki briew jong ngi. Te kane ka ïing, ka ïing da ka KSU Laban Circle ka long symbolic, sa shna shuh ki ïing. Bad kumba la kren hi da i Assistant General Secretary KSU, Seng Kmie, ba ngi khot ki para Khasi ba kiba wad jaka sah kin wan sha ngi, ngin ïarap ban shna ïing ïa ki. Te kumba shu pyni ïa ka dak ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngan plie noh ïa u shabi jong kane ka tala ba KSU Laban Circle. Mat ka brang! Mat ka brang! Mat ka brang! Em slem KSU! Em slem KSU! Em slem KSU! Mat ka brang! Ki bor pynïaid ki pynpra ïa kane ka ïing kaba ngi la shna. Te ngi ruh ngin banse ba ngin shim ïa ka jong ka sienjam ba ngin pynpra sa kiwei kiwei ki ïing. Lada ïa ka ïing ka jong ngi ki lah ban pynpra, te ki dei ban pynpra shuwa ki kiwei kiwei ba sah be-aiñ. Lada ki pynpra ïa ka ïing jong ngi, ngi ruh ngin shim ïa ka sienjam, ngin pynpra ïa kita kiwei kiwei ba ki la don.